Ka jingkublei yapi baro. Haga kyrteng ka jong nong penim jongi U Jisu Khrist. Ai kublei yapi baro. Kiba pet yaga ka program ka jongi. Kiba ju kershan yangi na ka por siya ka por. Tingba ki jingdoi ka jong pi ublei na kerku yapi. Bat unda yalam yaga jingiaid Lynti ka jong pi. Lingba ju kiski ki por kiba na wan baro. Ai mu U Blei bali maga ni ka tayo. Ngira yapet alor jong ka pang ka jingialam Lynti ka jong Blei. But hakin ka poro, kung ban beteng ya ka pang ka pangili pet paro sitiyo, nga kuha ban pet halor jong ka benta, God's presence on the journey. Lani lang bu aga Ktien kasi ka Jingdon ka jong Blei, lani ka Jingdon Ryngkat ka jong Blei, hakata ka Jingiaid Lynti. Ila pet menen kasi bau Jisu ukular bau nong Ryngkat ban ni. But ka Jingdon Ryngkat jong kalong ka Jingialam Lynti hagi senjam ki jongi. But hagen ka por kumban pen scam shushu ya ka eka pangili pet minen kasi nga kuha pangili pet ya ka pang God's presence on the journey. Ka Jingdon Ryngkat ka jong Blei halor kata ka Jingiaid Lynti lani hagata ka Jingiaid. Ya ka mga pensyong nong rim na ka kitab Exodus ka linong ka saupo bat ka dekat ka life in Rio skap ka ongkum ni Exodus saupo life in Rio. Di habau ta ulo o ula yengno na ka tabernacle. Ki kun Israel kila jusdang let haki jinglet jongki baro. Siya ay ngangan puli biyang sa sisiyan. Di habau ta ulo o ula yengno na ka tabernacle. Ki kun Israel kila jusdang let haki jinglet jongki baro. Ki kun Israel haga jingiaid Lynti riklau jongki. Ki up ya kita ki dak no Blei. Ki sains no Blei. U Blei ulaju ai ka jingthmu ya ki kun Israel bagin shna ya kata ka tabernacle. Kani ka tabernacle kani ka kynja yin jan ka he. Bat kata kan longkum ka jaka haga makila ban mani U Blei. Hakata ka tabernacle U Blei uyo ban wan hapdeng jongki bat ki brio kila ban mani U Blei hangta. Ka burom ka jong Blei ru ka dap hakata ka yin jan. Bat shanu siya ba ki kwak ban net. Ki kun Israel ki hap ban ra ya kata ka yin jan. Ban pin kan mau ya ki bagi day ban ya agata ka Jingiaid Lynti ka jongki siya ka ba U Blei uyalam yaki. Ka tabernacle haga riklau. Kala lupa siya ka temple ya ka ba onsatay ha Jerusalem. Katkum ka kitab ka ba ningkong Syiem ka linong ka ban Rio. Baro kini ka tabernacle bat ka temple. Kitau lani ki pini ya ka Jingdon ka jong Blei hapudeng ki Rio. But ding na daw bagi kun Israel haga Jingiaid Lynti jongki haga taga Jingiaid Lynti riklau jongki haba U Blei ula patha iki bagin shna ya ka tabernacle. Hashwa bagin net ki jura ya ka tabernacle Ryngkat lembat ki ban pentik na haki. Ba U Blei udon Ryngkat haga taga Jingiaid Lynti jongki. But kata ka jing slong thu ka jongki kun Israel. Katkum kani ka testament ka berimu. Haga gospel ka jong Yohanes. Haga linong ka ba ningkong, haga rekod ka ba katsaw, Yohanes uya tu yangi, uang bau tau Ktien, ka ba tau U Jisu, kong tau Ktien ula kalado, bat ula syong hapdeng jongi. Sngapay di Ktien ni bang Yohanes uang, utau Ktien ula kalado, bat ula syong, usyong hapdeng jongi. But kani ka Ktien syong hapdeng. Hagaba ka Ktien nong way, ka Ktien parang kiyong dwelling among us. Haga Ktien Greek kamut pitch his tent among us. Lani ula shna ya ka yin jan hapdeng jongi. Kata kalong ka jingmut habang syong hapdeng. Hagat kong ka Ktien Greek ka Ktien tenray kamamut ula shna ya ka yin jan hapdeng jongi.
U Yohanes wong shu haga gospel ke jong Yohanes ke long ke beningkong ke khot ke khat sao bahwa tau ktien u shong hapdeng jong idei hamta bangi salak banyu I ya ke buram ke jong blei sap ke khot ke khat sao ko ong kum dia u tau ktien ti u la kynja do bat u la shong sa hapdeng jong I bat nilayo kmi shan ya ke buram jong u ke buram ke balakat ka jong ubala kamarway naukpa bala dap da ka jing ia bat ka jing shisha U Jisu u wan ban pen pau ya ka burong ka jong blei hapdeng jong ki brio kumbalong ya ki kun Israel dei habau taulo o ula yengno na ka tabernacle dei hangta bagi kun Israel ki sedang ya ka Jingiaid Lynti lani ki sedang ya ka jinglet ka jong ki Ong ka kitab Exodus sau pau lai penrio sngap ko ong kumni ka bang pulia menen na sedang kong ti habau taulo o ula yengno na ka tabernacle ki kun Israel kila ju sedang let ha ki jinglet jong ki baro ka mut ne tho baka Jingiaid Lynti jong ki kun Israel kalong ka baki sloti kna ba U Blei uba don Ryngkat batki U Blei uba don Ryngkat batki dei hamta haba ki snow thu ba U Blei don Ryngkat batki dei hamta ba ka buram ka jong Blei ru ka pau ni ru kung gibangen ni ban aingo U Blei bagi don U Jisu ubalawan ban shong hapleng jongi kumbalong U Blei ha ka tabernacle uwan shong hapleng jogi brio but they hamta ba ki brio ki o ban mani u Haka testament ka batmangi aingo U Blei bagi don U Jisu ubawan ban shong hapdeng jongi uba don hapdeng jongi kumta habangi sedang ya ka jingat Lynti jong ka jingim jongi ngin pinti knabo Jisu don bani bat mani yad ya ka jingat Lynti ka jongi da ka jingalam ka jong u ka ba u nyalam ha ka jingat Lynti ka jongi ka ba nga kwa yangi iwei pi iwei kalong to ai bangin pinti kna bau Jisu udon hapdeng jongi. Bara bangi sloti kna bau Jisu udon batni, but udon hapdeng jongi. Yin sloti kna, bagta ka jingat Lynti ka jongi, ka ba man nagasi, ka long ka bangi slotu, ya ka Jingdon ka jong Blei, bau don lem batni. To Blei kur ku yani. Yin yahat ding ba ya ka nagasi, ka ba long nagasi ka ba crowd, nagasi ka ba kentang ka jong Blei. Yin yahat ding ba ya ka nagasi, ka bangi slotu, bau Blei bat baga Jingdon Ryngkat ka jong Blei ka don lembat ni haga ni ka jingat Lynti ka jongi nang ni syakman U Blei ku ya pi baro ki ba pet ya ka program ni baga ni ka kubor step haga ni ka sngi ngangai bau Blei ni lam yun don Ryngkat bat ni haga jingat Lynti jongi nang ni syakman ni pendem baga jingduai ka jingo ka long ya me ko kendrat ba i bolong U Blei jongi bong ju ino wi don Ryngkat bat ni la don Ryngkat na ka jingat Lynti ka jongi ko kendrat bi ling ba jongi ni sni bat ki por ki bla lingkot ba ro ban ni aigo ya me bagi don ya me U Blei u bon ban shong hapdeng jongi kum mala shong ha ka tabernacle ha ka bagi kun Israel ki snow ya ka Jingdon ka jongi ni aigo ya me mala phak ya law jong kun jongi ubalawan ban kelado ban shong hapdeng jongi ba mangi ki priungin snow thu ya ka Jingdon ka jongi But abang isnong tu ya ka Jingdon ka jongi, yin snong tu ya ka jingalam Lynti ka jongi, ka ba mi lam ha ka jingat Lynti ka jongi nang ni bat syakamat. Ya rap yang ani kong bat yang ngilang baro ki ba pet yang ni program. Bangi ngin snong tu bangi don kam ya mi U Jisu uban wan ban syong ha ka jingim jongi, uban wan ban syong hapdeng jongi knang bangin mat ya ka jingalam Lynti ka jongi. Haga jingat Lynti ka jongi nang ni bat syakamat. Snow ya ka mangu ka jongi. Na mapat kelat ru iki ringkang ki palat ki meju Syiem haga jingim jongi na begini ka pan ka kyrteng ka U Jisu ban Nasret ubolong jo menementa bat syadu ki artaba ki bam ju kutru amen to blin kurku yangi le bagani ka jingpuson na ka Ktien ka jongu na ka benta ka buram ka jong Blei amen